Kublai shibu ni biki baik bagi sesempat akan ke por ke pemerintah. Ngapnya sobai pish ke Voice of Kasih channel. Berke kemat ke bang kuat ban keren mentah kalong ke badan kamba. Yaki baik jong ke jaj penru Kasih cungi kentip bat ken shine. Te baik bagi lada kuat ban tip ki kita ki kentin ki bang wanra akan ke por kum kemat jong ke jing keren. Te sangap bahai ke video nadu ke pasdang pada du ke bakut what miss. Kenang bapinyo ke jing pensyai kabaya dei syapang kini ki kentin ki banga wanra kum kemat juga jing yakran hakani ke sengi ke bamenta tepat ba bayi dengan Islam show tongin yang letno sigita kimat ki bangan keren hakani ke por ke bamenta pai ba bayi ki kita ki kentin ki banga kwa ban keren hakani ke sengi kalong ki banga wanra kum kita ki mat jongga jingkran ki longkum ne bada ki paula ki pajba jongga bri u henyo tram haunis nam arajan arpunru kin yang hino dalade banyada yala ke jongga jaj penru banyada ya kita ki longden ki manden banyada ka hok ki kon ki kti jonga ba jongpi kadai mentau snam arajar arpunru te pajba bi ka ika jinyada ka ba ka jaj penru ka CBE jung ka ton kam hagani singi ki ba mentang kalong kume ba ki juong yakini ki kentin ba ki khasi kim jula banyatli lano ru ki juong ru ikini ki kentin ba ki khasi ki im ka jinya bisni ka jinya pehun ka jinya bam ya syo ya dat para kasi kimla ban poi syai ru ko ki pai ba bayi kata ke kentin kadai ke kentin ke ba sniu kadai ke kentin ke ba penduk ke jingkerman ikun ikti jonga ba jongpi bat ka ba penduk jingkerman ye ka jaj penru ke si pai jungi barok kawe bakan ke jaj penru kanam la baniateli kita jadi ke kentin negatif de henry ko ki pai ba bayi wan ai bakan ke kentin ke balong ke jingdu jingkerman lani ka balong kata ka jingtim ni ka jaj penru ka CBE chungi kan sensar ye ki jingmut je berkhan chunga ba jongpi henry ko ki panpa be nya kwa ban ong ipi ba ka jaj penru ka CBE chungi menta kala sedang ban ki na kata ka ba yo tia to ki no na kata ka ba yo tia na ka jinga bisni ka jinga bihun ka jing isi para kasi mendangin ki tia no na kata bangin yang ban yateli ban ya long kawai ban wanra ke jingshan ye ki longden ki manden ki pateng ki ban sawan ko ki paiba be habanga ong de ki paula ki paiba ke yang ban ya dai ke jaj penru ko CBE jungi habangi ya dai ke jaj penru ko CBE jungi kumnong ya dai ki ya ke jaj penru ko CBE jungi kalong kumne ken bagi kun samla ka CBE jungi ki nom ngop hagi ki basnu ki nom ngop ki hagi ki jingdi ki basnu ya ka penjot de ka mat bari ka jaj penru ka CBE jungi henry kin long kita ki kun samla ki bayang banyada ya ki pateng ki bansawan kin long kita ki kun samla ki bayaj de ka akor ka buram ban yang banyada ya ka jaj penru ka CBE jungi habanga ong de ki paula kin yang banyada ya ka jaj penru ka CBE jungi bagi kun samla kin long ka lawe jong ka jaj penru ka CBE junga bagi kun samla kin long ka lawe jong ka shnong ka thau ki kun samla kin pet ngor hashnong hathau ya ka baki wu ki nongwe habaki wan hato ki piang em ki kot ki sla ki rangba shnong ki rangba kin yang ban pet ya ka shnong ka thau hato kino ki briu ki bomdai ki khasi lada ki wan hato ki don em ki kot ki sla ki babiang ki babet khnang banyada yangi nakita ki briu ki basuan poiwer hakani ke jaj penru ka CBE jungi habanga ong kumta wat so tho bakla wat sho wadan wat yai de kalenti bom hok wat yai de kalenti ka ba ya snam kamdei kumta kum ka jaj penru te briu te blai kadai ban yai de ka jing start ba de ka jing champang bangim dei ban island yano ru ban wan kam try ya ka jaj penru ka CBE jungi tong ini yang ini atli da ka jing start but om tangata da ka jing start briu om dei hari ringkhat ka jing start ka jong ublei bon I start I yang kita ka jing start ba kumno ngin yang banyada ya ka jaj penru ka CBE jungi but om tangata ko ki pajba be ngakwa ban kran na ka por ka long ba
naduk ki long kmi long kpa ki khun samla kan thei bat sanrang kin ya da shi shai kan ke chat penru ko si bi chun ladang im yang man ya da man ta sapet kan ke chat penru ko si chung yo kan sa du no ya da ya kan ke chat penru ko si bi chung ka e ke chin ya da ka long ba ni dei ban long ki try halaka jong kari what I lat ba ki bom dei ki try muluk kin sensar ya ka chat penru ko si bi chung pet bha haba pijet ikin nong ya lamro da pet bha om dei ban su chet da ka ba pisha pen bam pisa om dei da ka ba pijet naka daw ba udai ubahai yang asam em kam dei kom ta Henry pijet di kita kin nong ya lam ki ba yang ban penteli ki upai ba juga beri uhnyo tram ban yada ikan ke chat penru ko si bi chung bat kum juru ngakran ya piki kun samla shanrang to yang ban yada ki chat penru ko si bi to yang ban yada ki para kan thei chongpi to yang ban yada ki kor ki kha ki man chongpi da ka ba phi phin im ke jing im ka ba ha om dei ban ngop ki ki basnyo bat kum ju runga kran ni phi ki khun samla kan thei to yang phi ban yada ki ke chat penru what I ba phi phin ngop no ha ke jing pen choi jong ka spa da ka ba phi le chong kha bat ki bom dei ki khasi kani ka dei ka ba snyo bhai ka chat penru ko si bi chung lada ki lech ka jing chong kha khle namar balai kan sa pendu jahit ikan ke chat penru kabar ripai na kata daw nga khot ke pigi khun samla kan thei ri ka akor ka burom jompi ban yang ban yada ya ka chat penru ko si bi chungi hakini ka por ko ki pai ba bi ka ei ka mat ka ba don kam bha bangan kran kalong banginom kran su ye ki ki jingdo jingkraman ni ka chat penru ko si bi chungi hanre ngin yang ban kran ni ki ka jingman toy ka jingkerku ya ka chat penru ko si bi chungi ki kita ki kentin ki balong ka jingtem ni ka chat penru ko si bi chungi ngakwa ban persai phi hak ni ka por ki kentin ki balong ka jingtem ki balong ka jingdo jingkraman ni ka chat penru ko si bi chungi ki chat mi ba haki social media ki chat mi ba haki lenti senkin habang ya kran para kasi kisat ong bhai ka ni kantin ba ukhasi chongi poi sha ero ba ukhasi chongi la ban poi sha ero kani ka kantin kalong ka kantin ka ba long ka jingdu jingkraman yaki pateng ki ban sawan Henry ko ki pai ba bi hakani ke kantin hakani ke jaka bangin ong ba ukhasi chongi poi sha ngin bu no da kini kantin ka ba ong ba ukhasi chongi poi sha clear chong ulum hal hakani ka por ka banganta ko ki pai ba bi balai ngakwa ban ong kumta namar ka don ka bor hau thlit lada pi kran da ka jingdu jingkraman sisa ka jaj penru ko si chungi kan du jingkraman lada pi kran ba ka jaj penru ko si chungi kan long brau sisa kan salong brau hari lada ngi kran ba ka jaj penru ko si chungi kan khi na ka ta ka bo yo thia kan yang ban ya teli kum sipara ban tai pat ikan ke jaj penru ka bala chat ka bala pra sashi sin pinyo I ka lawe ka ba pranai bat sakawe ka kentin ka ba du jingkraman ka kentin ka balong ka jingtim ni ka jai penru ko si bi chungi ka ba ngai sajo singau ka ba ong ba ukhasi jungi lano ru unum la ban long chief minister ba ukhasi jungi unum yo long chief minister lano ru ka ta ka de ka kentin ka ba tim ya ka jai penru ka de ka kentin ka ba pendu jingkraman ki khun samla jongi ka ba pendu jingkraman ki khun ki hab barir bi jongi inom dei su ban bu I kata ka kantin Henry ngin bu no da kani ka kantin ka baong basa sin kin ki win ki ding ki mau basa sin upai kasi bayar chung un yang ban yetli bangin sayo I ba u khasi u parado parasnam chung ngin kentu ba un yo long chief minister sin kasi kham tam ausnam hajar papra don ka ka bomla ko ki pai ba abi ladangi jat de ka lenti ka ba bai ladangi yai de kalanti jongka hok ladangi yai de kalanti jongka jing teli ladangi yai ringkat bergejing duai bo play unsa wan chok kerpang ye ke chat penru ke CBE jing ngin sayo I hausnam arajar opera bo play unsa le ki ki ba pla ladam manga ban mapi ni pen yap tronno ye kita ki mensim baman ki bate ingi de ke jing ya bisni parado parasnam ki mensim ki bate ingi de ke ba ngim kwa ban pen kiu kerdan uta uparado parasnam Henry ni penyap no ita ki kita ki mensim paman ki bayale ke jim jimut perkat chunga badiopi Henry ngin long kita ki brew
kiba perkat no gajing perkat kaba bertemai kata kalong bangin kentiu kerdan yo parada parasnam lajong yo henman upara lajong kenang bagai jaj penru ke CBE jungi kan ko ki pajba abi balai ngong badaki paula ki pajba jong ka bri uhen yo trap kin yang banya dai ke jaj penru kalong kumne lada kita ki MLA lada kita ki nong thau an lada kita ki sarkar ki bangi ngila penyang ki bangi ngila kersan mensua lada kim yang banya dai kita ki try muluk hatau om dei mo manga bat mapi ye ka ba uplay ula bu yang abadi pi hakani ke jaj pada ko CBE jongi hatu om demo mangabat mapi ban yang ban yada ya ka hokki longdin ki mandin jongi ko ki pajba bai lada kita ki bangila thong kum kita ki nong yalam jongi balai nginut pen ong bangi thong mangi balai nginut pen ong bangi pen song suki mangi yaki namar ga por election day mangi ki budget ki hari andangi ngila cedeki ngayo i bar ngayo i ki klam la ban yadai yang ki try muluk nakataka daw nga ong to ai bangi ken ngin yang no samangi ki samla jong ka jaj penru ka CBE dakalenti ka basuk dakalenti jong ka hok dakalenti ka tibreu tiblay badakalenti jong ka jingya buram yaki an rukum ju badakalenti ka akor berka buram bangin yang bani dai ka jaj penru ka CBE jung lada kita kinong mikmat yaki bangila say ki fil bani dai ka jaj penru hari ni yo i penban bagi ada penban kita ki way pat ki bomdai ki try muluk ngai ni yo i penban bagi para dok para senam ki jauh umat ki lenti senkin ni yo i penban bagi ta ki para dok para senam ki song dukan ki saweng jubor anda laweng ki jauh ki umat ki yang hato dei mo mangabat mapi ban yang ban yada menta ban ya tali kala dei ko ki pajba bai sai sen ko ki pajba dei ngin yang ban yada baling akwa ban kren ni kane ho jole se ka dei ko ba ban weng kita ki paradok parasnam ki ba song dukan ha ka ba pen khap nge ka yo ka hat ho ka dei jole se kala pen khap nge ka dei bakin weng henry ke ai ka ba ngayo i baki ki long kmi ki kop silang ki sam silang ki chau umat taksta e ka dok no chwa hari ka ba nga kwa ban kran ka daw ka long ba hapo them motor par la kula ba ki post nam ma klam yo i ya ke jing pen ken ria no kamdei ka banga nga kan tho namar ngam samlawan na social media ban kan tho yano hari nga yo i ka jing sha ban nga ban kran ni ka ta ka jing sha ken ko ki pai ba ba i telada menta kita ki nong yalam ki klam yang ban yadai ki try muluk lejong te mano ban yang ban yada nga ha ban yang manga ban mapi ge ni ha ban yang mangi ki pai ba ban yang ban yada ya ka jaj penru ka CBE chung haba ong yadai ka jaj penru ka CBE chung yimdei ban yakhi ta ka jing yakhi kaba pen klumar kaba ya sho yadan kaba khang ye dukan kaba khang ye ki kali kamdei kumta kata kalenti kamdei hari abang yang banya dai ka jaj penru ka CBE chung ka baning kong e kalong bangin duai yu blai pa un ai jing start dingi ki khon samla kan thei bat sanram un ai jing start dingi ki long kmi ki long pa un ai jing start digin nong yalam haki sinong ki thau bakum no bante lakam ye ki wei ki bomdei ki khasi baki shuan shong thap namar lap bun bha ki ki mendar ke mo ki bawan shong thap ba jaj penru ka CBE chung bangi haban bante lakam bha dakalenti ka bakhoi dakalenti ka bahok dei dakalenti ka jinga snam ka jinga sho ya dat kam dei kumta hari dakalenti ka ba iyat da ka akor ka buburom bakum no ngin yang bayada ya ka jaj penru ka CBE sa shisin ko ki pai ba ba nya kentu ya pi ba nginom krensu yaki eki jingdu jingkerman nginom krensu yaki eki ba longga jingtem yaka jaj penru ka CBE chung henry ngin kren positif bet ngin kren jingkerman bet ngin nget bet baka jaj penru ka CBE chung nang ni sakman dan yang ban yatli ban bat ban yada yaki longdin ki manden bat kumjuru ngin buram kita ki wei ki badai ki bomdei ki paradok paraslam chomiro namar ngi em haprathai kalong bangin iwe tangba ni haban ya dapat yala ka jong ka jaj penru bangin dei ban klep no yala ka jong ka kenja ko ki pai ba ba i sa season pat nga khot bi ha kani ka por ka bamenta ko ki pai ba ba i haba pi yang man ya dai ka jaj penru ya ringkat da ka hok ya ringkat da ka jing duai
bo belai un ai jing start yang abri pi bakum nong in yang bania dai ke chat menru om dai de kalenti bom dai om dai de kalenti bom hok om dai de kalenti kabaya shun ye sho ya dan om dai kumta te ko ki pai ba ba in nga kwa ban kran ke Singapore so bangan penkut no wat ai ban pari ke chat menru de ka politik wat ai bangin pari ke chat menru ke CBE chungi de kino ki benta de kino ki jinga skau ya par jing mutri wat ai ban pari ke chat menru hari tu ngin yang bangin ya da ya ke chat menru ke CBE chung ko ki pai ba ba in nga ong ye pi ke Singapore ka long kum ni bangi hab long ru kita ki pai ba ki ba start ban jit kita ki nong yalam namar la dangi jit si jit ki chu isi ki chu yo le se ki klam ki chim chan ban bani ki klam trei bha tengi la yo i bel lada kim trei bha ka dei ka pali yang nga bari pi menta ban pen thamai no ya kita ki nong yalam ki nong mi kmat ki ba yang ban yada ki long din ki mandin ya ka hok chung ka chat ban ru ka CBE chung ban yada ya khandau ka siap ban yada ka mariang chung ka chat ban ru ka si chung ka dei yang nga bari pi menta ban yatli ko ki pai ba bi tongin yat ta ka jingdon akor tongin ya buru ke jingduai bo blai wan chong kerpang ke ke chat ban ru ka CBE chung pasai sisen kan sayang ban yatli nang ne shakman te ko blai shibun pai ba bi la da pisong tanat ke video chunga sa snap bersa like, sa share, bersubscribe dulu. Buat om tak kata ko kipat ba bagi. Pentip lang sigi parlok jongpi. Ba. Kani ke channel Voice of Kasi channel. Ka khot ye ka chat penru ke CBE jungi. Ban ya teli, ban ya long kawe. Buat om tak kata ka khot ru ye ki pai ba jong ka bri uhinyo trap. To ailat ye kata ka we ka parti ka batmai. Haunus nam arajar arpun ru. Kata kadai ka Voice of People Party. Ban ai ke jing kersan kenang bakan wanra ai kata ke jing sensar ka bakhuit ka bahok ha ke chat penru ka CBE chungi om bang akan thoi ki we ki party henry ngila dap ai men swa tikala dei menta bangin kelyang no bangin jip no ai kata ka party ka bathamai ko ki pai ba ba i na i je pi baro ki ba kersan ni ka Voice of People Party ban ngal itru ya pi ki bom kersan ni ka Voice of People Party namar pidei ki parado parasnam lajong pidei ki paradok pirasnam pidei ki khasi nga i nga buram yapi hakani ka por ka bumta to ublei unang gerku yapi ki pai ba bi tongin yang mo ni ne telino nang nei sikman khoblei sibon